Hakajing tre shitom bat kajing tre hok ya kakam kalawan ra yu so bathiang hakajing im jong kawai kalong kami henru pulai snam karta kabadai kanong rap nakathan Riboy district bat kabasyong basa hakasnong kli umtro kabaha papo mau hati constituency kani kalong kami kabala tip kerteng kungkukong IDD Nora walang nakajing tre shitom bat kajing tre hok ya kakam kalapun long ya katanat Ministry of Agriculture and Farmers Welfare jong sarkar India banjit ya ka kum kawai na kinong rap kabatray shitom bat kabala pendon kam hok ikilat jingrap naki scheme ki bawan na kitanat sarkar bat naki kunhon society ba pher ki badai pet kerpang ya ki kam rap kam riang kani kalong kami kalayo priang ya ka khusnam ha ka bakala shapan ko buram ha ka khatsan tari gurisa araja arpusau ka badai kesngi rakhi ya ka mahila kisan diwas kabala penlong Assam Agriculture University Khanapara Nalor kini kalong kami ladan sakumba laispa sanpongut ki nong rap ki badai ki long kami na ki jella ba pher joka thanj dai lammingi ki bala shapun ko buram bat na ka jella meglaya ladan arngot ki long kami bala shajit kentop ya ka long kami IDD Nora wa lang na rilum khasi jantia bat kawai ka long kami na rilum garo haka jingyo lat banyakran bat ka kong IDD Nora ka badan laingot ki khun arpoi ngot ki ksio haka jing le ikendu eka haka snong kli umtro kala batai sepang ka jing im jongka kum ka nong rap ka bakala sedang nadu bakadang khna karta nadu usnam khat khandai spa nyopupra batru ban batai bakam ju pendan kam dawai habarap ka jing sedang jonga ban rap ban riang kamut nadu usnam kraw nyau popra ngala sedang ban bot ya ile ipa namar ile ipa jengi bilong di baduk kita kila im hakarep hakaryang ngaru ngadu tu sinam ngala sedang ban bot ime ban yatrelang ban ime nanta hadir tu ngala yuk kikun kiti ngala sedang saka rep haying lejong ngala im hikun penong rep bat na syam sipun kijing ya namar ba kajing duk kajing kerdu nyemla ban pendiang ya sepang karep te hadin umbakat tu kat nang layai rep labun sedam kemut ka don ke baki ya tu khana ki breu ba ka don kata ka lat ban yo ban sinapung dok kha deng laile kat bala ban ong ye rang ba snong ba subha ban tip lembianga namar ngaru ngakwa ban ti pung dokha te hangta muslim kumba katu katne por lawan ban enkuri ya ka jaka jonga te kalong ka babet ban snaya pung dokha te nglayo jingrap tu na ka piseri te hadin nangta kalawan sa kadeka sat de turu nakasat dan lapoi kasat poi snong kemut ngalayo kum ipiseres tung jur nangta kila airu kebai tung bai pu kendiat de nangta kila yalam ru yang ban lek sa ban lek training sapo RTC ban ri ya kisembai wi no bangan yo ban pendon kam ya kasbo unta ndang lawan training ru ngala pendon kam hok hi ya kateka sebo ngala ri hok hi ru te kiwi ntang la yo ru kasbo kat ban pendon kam ya dia ban tung ya kujur jab nangta hadin muslim hadin asnem ye 1.4 sa kaniaka atma nangta naga atmaru ngalayo jingarap te telai nungkong nila pom ya ka farm school te na ka te ka farm school ngalayo usumbai in kendiat te nadia nang tu nila penhe hi te adin nang tu pat kasaai ya ki sembai ru hadam ikrai yo nangta kawan bat kadon ru kajingarap na ka KBK ICAR pang sa kide kisniang bat kismbai dokha menta ngala iyo kajingarap na bite ki
department baper te mentang ala sedang hi ban yo hi kendiat kensot ki by tre malum bala te umta ngamla ban klem da ai ke jing yaro ne klem ke ai ke jing kerku kerdo ya kita ki ofsar ki balawan ra yang kita ha kande ka porban yo ru ya ka sertifikat ngam simla rep marwe rei ki don ru ki bayarap yang ki bania trelang nang ta bat ngaju ai belahi ru hateng ya ki para snong para thau ki ba ngasutnat kemut kalong ru kumba ai kam ai jam lem ya ki para nurap kane ka jaka rep jonga ka bajngai bahana snong kalong kumba si kilometer duna te ngajuan man ka step sene kemut nyau bejam step lada ngamdon program ban lek CSA kemut ngalap penpoi baik nyau bejam ne step kata kamut ngalak trehi barok sisngi lada ngapoi sene te andala jan miet pat ngalak sedang sak ajung bam senyang bat ajung bam senyang jung bam dokha mata masa lek biang seying ngam ting re kata namar hasnong jungi kim dadon kum kita ki briu ki ba tamti tamjat ya kejong ki we te haduk mata mene ompat don kum kata yam ye kini ki juhur ngam ju khamra sayo namar tang hasnong ru ngam dala pendap ki juhur teng le tang mar sutip bala ujuhur ula long ban khej kemut kila pun hi ki briu yang kata kilo kila ya order lupa ki briu namar kata kadau ngam yo ban puni sayo yo di juhur namar undong sungsnong ro usung sengan namar ba utip hiru kum unong sungsnong utip ba ngam ji pindon kam dawai nyak aga jing sisa te ngakwa ban penhe pensan kini ki jingrep tang ba kalong no kunta ken namar ba kamet ru karta ru kala jrong te tip ngam tip su ngala ne ngamla ban yu ban kham penhe su tang ba ngakerban ba ngan tristom bat ki kun ki tiru kin sayarap lem kin yang abang ngate ngam ju pendon kam ye ki dawai namar ngala juyo hiru ke training te ba kamlong hiru ban pendon kam ya ki dawai yu te nga pendon kam bet de kisbo masih bat kinyut kinyer lap demlang bat nga pendon kam ru de kai sbo organics kajing mi te kala ban kam duna kendiat tang ba ka jing bahapat ya ka met ka fat ubreu la dau yo bam ki jur kamut kafer namar umdon dawai umdon yu te namar kalong betang na ki kempat ki plang sbo masih blai klelang na sbo umi te kamut ubiang ba ya ka jing kot jing khia jong ubreu ka jing yo nong te ngam da su thau su namar baha ka basdang kamut ngasu ai kwai tu aki breu iba ai dok bam ai kwai dok bam te umta ngam su thu kata ka jing mi namar ki breu ki wan kwai iwe hadin iwe na arngot tu sisngi te ka jing yo nong ngam su thau su te mentapat ngamut ban le no da kumwe kamut ngan num ai kwai su bat ngelari ki dokha khambun ki sembai la the khambun te ngamut ban su peniat no sa sayo sahat namar ha kaine kisni ngayo iba ki briuru ki la yari dokha ban peniat sayo ya ki dokha namar ngaru ngasim lem ya kane kasinjam kumba ki we ki lari ban dokha ban peniat sekiyo ne hasnong ru unjo te ngaru ngasim ya kata kalat ba nang ne sekmat kebut ngan ri ki dokha ngan ri bah ngan ajung bam bah bakin he kam ploy khnang ba
ngan la ban mi sibun ki dok kha te nang ba ka jela la jong ru kadang guna sibun ki dok kha namar ka bakhambun ka de na sabar te kunta ngaru ngan yele kat bala ban ya trei stom ban penmi ya ki dok kha nang ba namar ba ngatip ba ki dok kha ki bawan nabar kadon sibun ki ki ba bom la ban batai ki dok kha tip ki badei ki bapang ne ki babha ne nim tip te namar kata ngkwa ban yu hak ngakwa ban yarap lang ya ki we ki pa ba ru hak jela nang ba ngitip sai ba ki dok kha ki ba na ka jela la jong komot ki dei ki dok kha ki ba koj bakhya Pun batai halor ke tu ka award ke bapio men hakane ke halor ke ke tu. ka award ka ba ngayo men hak tu ka dei na ka AEI agriculture te ni don ru arngut na Meghalaya ki bayo ya ka award te ngaru ngalong iwe pat ide na garo niyo hi te ka award Kade halor ke ni ke award. Kane ka award kadai sepang kaba ni pendon kam hok ya kaskim kabang yo na ka sokar nane na kino ki departemen baperoper jing sisa nga kmi lenti ba kiweru kin yo lem ya ka award kumba manga ngayo bat itu ikong nagaro ibayo te kajing yo kamde ka basuk namar ngihap ban tristom ya kam bat ngihap ban pendon kam hok hiru ya kano kaskiem kabang yo na kasokar Hakane ka por ka pakat kidon ayu pat ban tentu lani ban aim sim nampak sikiwe bagi para nongrap hak jela. ngaong bah ya kinong rep baro iba yu kidei ban don kata kamen sim kajing yasya lane kajing snokya ya kakam bekirep pemdei ban kensting tang banga layo ya karep kalabiang nrei widei ban datrei sitom bat pelut por hakakam rep namar tip skam ba na baro kiliang dei tang unong rep ubala ban kersan ya kalawai jong nyim dei ban snopo lanele ran tang ba ni dei kinong rep tiba duk lane tiba yu nrei ni dei ban snow sarong ro ba ni dei kinong rep tibala ban saya ki he ki han ki officer ki ba per kamut lada omdon mangi kinong rep kamut ka sorkaru kasatngan namar lada umdon kamar rep kamut kumkubau khau ete kimnang hiru gitu kiban long han namar kimdon bab kabakam tam dei mangi kinong rep hi kiban yo umta nga ai mensim lem ya ki weiru ki para nong rep nang ne sakmat to ya nyukor lem ya karpom rep kanang ba mapiru pin sayo ya ke ba pi la trestom lada karep kamdon su kanwan kanem sniu kabasir kei namar ngimdon bam su ha ngimdon bam su baro kawe kapertai nga kenturu ya ki kun samla ki bala nang la start mentah bakin yarap lem yangi kinong rep ki babi ki batem namar ngimtip sanoban wat sanoban yu nrei tangkawe ngaong bala pistat katno ru nrei ken mau kakam rep kadei kawe kaba ai jing im yangi kin kibreu Hakawai kaliang habala yo penyekran berurang ba snong jongga kli umtro ba wasling wa lang ulo yutu bakakong IDD nora kadai kalong kami kabala no senyang shibun haka emlang salang hapo kasnong gatau bat nadu kapor bakayalam ya kasengken taisnong ine long kami ilayo e kajing itu
na kaliang jongka sokap India barok kowe ban yo ikene ka award te na kaliang jongi ka sinong kat ka bala la ka buit ka bor kum kinong yalam sinong la persyang ban wat kilat kilenti ban penyo ki jing yarap ya kinong song sinong jongi babun ki skim sokap kamtam ka sinong jongi ngila banong ba khandai persen na kinong song sinong ki de kinong rem te kat bala na kaliang jongi persyang ban wanara kilat kilenti ban wat na ki department ba per kumju na ki NGO ki badan hapo ka state ke jongi ban penyo ke jing yarap na ya kinong song sinong ke jongi ting song kumen akum kenika por ka senam ke bamenta ba ini long kumi la yo kenika award leng ba ka jing tarish tom jongi leng ba ka jing pendon kam hok jongi ka skim ka ba ka sokar ka ai leng ba ka jing ya tari tom leng ba kinong yalam sinong ban penyo ya ka hok mo abi de bat karep ni song tu chai ba kam rep ka de ka we ni ki kam ke ba ngila ban ong ka ban kausan ni ka ying kasam bat ya ki kun kikti ngila ban ong ka kam rep ka de ka kam ka ba kausan ya ki babun balang hapo ka imlang salang ka setiat barok we ngila ban ong balada umdon unong rep ni song tu chai ba ka jela jungi kandon hapdeng ka jing sya thangan la ne ka ri ka perthai barok we kandon hapdeng ka jing yap thangan ngila ban ong namar ba ngimyo su ka bam ka di kum ka snong mo khndiat ngila ban pen pau ne ba ine long kmi om tang ba i tristom abi de bat ka rep ka yang nai long iwe long kmi bala no snyang aka snong ka thau ke imlang salang ila long i president jong ka sengkan thai snong aka por ba i long ma i kum i president jong ka sengkan thai snong de lala ban yalami ka sengkan thai ban rat ding khong ye ka jing sniu ko badan po snong ka jing jelai ka kiat ngila ban ong ka to ka por ka ba i simti ka sinong ka jongi ke babun ki don ki ba di kiat apo sinong po thau ki jing sniu ki babun ja ha ba don ka jing ya di ya bu a kiat apo ka sinong ka thau de ka por jong i balala ban rat ding khong ya ka jing di ya ka kiat apo sinong bat hadu menta kalong ka sinong ka ba chong suk chong san bat lengba ka jing toi sitom jong i ka jing la jong i awal hapdeng ke jing duna la banong ke jing bombiang pule putih ila no senyang sibun ni ka sinong ka thau ila tari sitom kum kanong yalam ngila banong ba ila penyo i ko fes sengkan thai hapo ka sinong dei ha ka por jung i ba i long kum i presiden jung ka sengkan thai ngila banong ba ine long kumi la sa kanam ka pateng leng ba ka jing no senyang jung i ki babun ki benta bat kidak kishin ki badan hapo ka sinong ki la long ki mati majat ba i la pensanam apo ka sinong ka thau ko jongi Habatin pej bahagi kishap kashap plus F Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki batay kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta ai ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya